Hadian bak nyau trap achik National Movement HANM Nong Tliu Circle kalalek banyakran bat ki officer katanat Animal Husbandry and Veterinary jongka sarkar jela halor ka jingyap ki jingri khamtam ki sneng hakathan Nong Tliu hakitayo baladap haka khatwai tarik nailor arja arpulai ki officer nakatega office kila hiar sekatega snong ban ai ki jinghikai penshai chaki nong shong snong kumno banyada nakatega jingpang Hakani program lawan ban ai jing pensai dagi doktor nakatanat pakuntup yo Dr. S Kharpran bat ka Dr. D Kriem haka balai don langru dagi noi lam snong kinong ket kam ke HANM Nong Tliu Circle nalor kinong shong snong kumban spun kan mau ba HANM Nong Tliu Circle kalapan sngow ya ka jing kinong ri sneng nakadaw ka jingwan lang shop ka jingpang African swine flu haka te ka than Kani ka juk ba menta kamlong so ka juk ba menchua ka bangi suri la kari ni ai bam ka bai bam mendai kisnyang ki em ki pulung ki he pha menta ka juk ka mariang ka la phe ka jing shet ka sini pinong ka jing wan jong slabru kila i ni por sipor kala bon pha ka jing phe takadaw ka dingi dak ki jing pang kisnyang ru kila bon ki baki ni yo menta khamtam ki jing pang klam ka kisnyang ka don ki jing pang klam ka mengi ong ka classical swine fever kani ka jimpang klam kalong ka song kerni ba kani ka than ka jungi baga jingya da na kani ka jimpang hi kalong tang da ka jing ai tikan ka batin di department kala penbiang ya kitika ban ai borok kisnyang ya kino ki bakwa ban ai tika ya kisnyang jumpi banya da na kani ka jimpang klam bakun mau baga tika ya kisnyang hidai ban ai ha ka por ba kisnyang ki dak sat dang klan om da don jimpang ha ka snong ka jumpi ada kala don pa ka jimpang ka sno jongpi unil tika unam trekam namal kala kloy ka jimpang banya ka jingyada na kani ka jimpang akisnyang ka don usa ka we ka jimpang klam ka bangi khot ka African swine fever kani kalong ka jimpang ka balang thumai ka balang su menta sisnam asnam ka dang kwan chane kani ka jimpang kalong ka bawan naki ribhat barhakan iya kani ka jimpang hangdo menta umpat don uno tika ubanyada henry kalong baik tang gajing start jong tu kinongri bagi day ban lek khoi bakim day ban lek sakisam jong ki kinongri ki bala don pa gisnyang ki bapang namar day na itu hi ba pilek sakisam jong tu gibreo ki bala gisnyang bapang ki wan sasam jong ki ra ya gajing pang baka kloiru bat kastet ba kani jimpang ban pur na waves nyang so waves nyang baka wan ra ru ya gajing yap abahando 6% kalau ladon kene jupang mo gajing yap dum siang kalong bai ke bakura makam don kano ka dawai ka bala ban penkwat ya siang jong ki haba ki yo ya kene ka African swine fever bat khamtam ngakan tu ya pi gibrio jong ni ka area Nong Tliu area bahaba pi thiet ki kon siang haba pi kwa ki sambai kon siang ai phim dei ban wan ra na ki we ki jaka khamtam na ki area jong ka boy area ya ka bakani ka jupang kala kerni ba yale bapnya thiet ki khon snyang ne ki snyang sambai na kan ne ka thai na jong hi khnang ba pinam monra ya kan ne ka jungpang sa kan ne ka thai na jong hi ba si sien ba kan ne ka song jungpang kala song hakasnong ka thau jong phi ngimla su ban pinta penca ne ban pendu iki te aba pi thiet snyang sambai so bha ban thiet na ki to ki snyang ki ba pi ti kana ba ki long ki ba sat ba khlain ba ki ba pi la ai ki brio ki la ai ti ka kata kalong ka jingdon kam ban like naka jingpang khlam te henrai don ki por abangi la ai ki kai ki snyang ru kidang don ki bayam kita ki jingyap kam dei la kala banam dei naka khlam kindei na ki jingpang kheshet ki jingpang penhiar ki jingpang ni bon jat ki ba ki snang ki la ban yo ki la ru ban yap henrai aba pi i ba ki snyang jong pi la sedang man pen i ki dak ki shin jong ka jingshet ba apen i bakila mi ik mud ki khlut kimbam kloi pide ban chim dawai ba pide ban ai di dawai shet ki snyang amar ka jing shet jong kamer ki snyang ka dei ba wanra ka jing yap ba bondo ki snyang bat gas na kalian jong sokaro namar ka tip hadim pi ai ti karu kala ban dari jing pang iba bla ban ta ki snyang ngila bo ya ka scheme insurance ba pi bo insurance ki snyang jong pi bat ka insurance company balada kisnyang jong pi kiyap pila banyo hado 1,000 tangka namenta ban thiet yang ki kun snyang ya kene ka scheme ngila penyat na ka veterinary department hamairang pila ro ban lek sapo ka e santar balan ne thlong
bat ban ong gitu basra yang tu bikwa ban le insurance kisnyang jong pi file insurance kisnyang jong pi kan ka scheme ka sarkar kan siu 4% ya ka premium bat 4% ki siu na gitu ki nong risnyang bat ka jing ka war jong ka insurance kalong hundu cisnam bat hapo cisnam rada kadar kano ka jing ja ka basusi wa penyap ni ka bakta kisnyang jong pi na kaliang jong ka insurance company kan sa siu pi sa hoja tu ka khanang ba piyo ban tiet biang yang sumbai snyang ba piyo ban ri biang ba ban sedang biang ikam jong pi tikini ilong kilat komno ba pi kom kinong rap kinong ri snyang kila ban light na kano ga jingdo nong baningkong kalong ka jing ai tika ya kisnyang banyada na ka klam ka baar kalong ka jing le khot ka jing le suba jong pi kenang ba kano ga jupang ro kanam ban na ka sem jong pi kabalai kalong ba pidai ban tiet kisnyang sembah jong pi na kisnong jong pi lane na kino gisam kiba pila tip bayak tu kisnyang kiladap ai tika bat kim don kano ga jumpang bat ka basau kalong ba pile ya ka insurance ya kisnyang gi jong pi ya ka scheme ka ba ka government kala ai khnang namantaki nong risnyang khnang ba lakadon kano ga jingjag ba songsi ga jingyap snyang pidang yo ya i pisa ban tiet yang ya ikun snyang wapin sedang biang ya kakam tentang niru kadon ketika bang ado benai Oktober ka sarkar ka penbet bangin wan lamban laki snong bangin ai ketika ya kana menta kanyang knap kanyang telet bata menta kan ni pang LSD awabi kanyang haki masih tengah kentu ipi kinong rat bapin sya yang i doktor ki veterinary assistant ng iwan snong ng pi mengin ai kini ketika banyak dai ke masih ginong pi kanir kolong ketika ka ba la penyat nak sarkar kemir mengikutkan National Animal Disease Control Program kajing temu kolong mengikwa ban ratin khong no ya kajing pang nyang knap nyang telik nak masih haus nam ajar kusan nakari berok away te kolong kajing trailang ngajong pi bangi bangila ban le ai kani ban rat ding khong ai kani kajing pang tinga kentu ba pinya trailang bangi abangi layawan sa snong jong pi ngila pentip nagi sodar ke jong pi ya kisni ke bangi nyawan hagi snong jong pi ban ai ketika subha banya telang bangi nang bangila ban ai ya kini ketika ki masih ki jong pi nang bangila banya da ban rat ding khong ya jong pang yang knap yang telit ban kumjuru ban te lakam ya ketua jong pang LSD kabawan man kani ke belasar bu ni ki masih jong ni ka than ke jongi ya ka jing don kam ban don ka jing step ha ka bai dei ba ka kam ri jing ri hoi bro khoi ya nang lo ban ri jing ri na ma si ki thong thai nong pen dong don tang ka wei ka yel ko ban ong man nang ban shong khlem jing ri thum don i jing ri bro khoi ngin ong ni nang ban shong khlem don usnyang le ne khlem don ka sia ndai don kam pat ban tep pat ban nang ban ri ndai tang ban shuri khnang ba kata ka kam ri jing ri jong pi kan dan long kata ka jing men toy pi kan dia kan sai an subatai khnang ba kata ka kam ri jing ri jong pi kan dawan ra jing men toy si sai pi ni dan kam ban tep ba kata ka jing ri jong pi kenda kan long jing men toy ba kan la ban be ki jing ri jong pi kan la ni ki jing pang bahar kom ba kan nom long ka jing do jing men toy pi ni dan kam ban dan ka jing tep ba kham tam e na do ka ba sang ban ri kham tam e na do ba ni kai kinong ri jing ri ba na do ka ba kum do ban jet ya ka jaka ban snai ka fa na do ka tar ka de ka bodan kam ba na man ka tar ka kta ya ka jing em jing ri jing ni ka kta ya ka na do ka kwai ka thia ka ba kum do ka jaka phi sna ka ba kum do ka jaka phi bo ya ka sem ka ba kum do ka jaka phi bo ya ka farm jong phi kumbangi hikai bangi de bandan ban snai ki farm jongi la ne ki sem jongi hagi jaka ki bar khiang hagi jaka ki ba de ya kasni hagi jaka ki ba biang ko om bangi nyo ban sait ban pen puat ban kasni ka jaka ka bangi sup ban pen tuat ya ka jabo ka ba jabang ka ba apa ka de ba kum nuru bangin nang ban snai ka sem ndai ba ban snai ki ban pen thia ki snyang hakakti ahon nama bonsian kumbang kita nilai te kiwan khot ki brio ang mapang snyang nang nilai bonsian nilap bagi snyang ki the ki snyang hakakti ahon katuhi kala wanra jingpang hi katuhi kala thau ki jai jingpang balai hujan namar ha katu kakti ahon kidak bagi knyang jingpang kala kharoi lupa ki knyang jingpang te ki knyang nalo baki
kila tia kata kajaka ba ahor kadang sakajing kriat kadang sakajing bombiang kasem hangta kajing pang kanang ban susu dari beki yo jing pang tikita ki eki badan kam syabangin syem ya kan ka kamri jingri hoi ni syuri melan ngai la dak pikwa pat ban syem ya kan ka kampung ko wei ni kilat yo kam yo jam ni dei ban da syem kia ban da pet bha khnang ba kata ka kamri jingri jong pi ka dei ban biang la dong sedang